Lyngdoh saat ke Jylla ba Shillong, Archbishop Victor Lyngdoh. Ulakot lawer yakipai driunget ke balang na kisaw li ki Diocese ke Jylla Meghalaya. Banwan yashim benta, syaka Proseshon ba ke bashi sin chisnem, ke banlong, hakakat artarik unayuing ajar pulai ha Calvary, kabadon ha parish yung maniba. Kani ka jingkot jingwer Lyngdoh saat ke long hadien, bau apostolic nuncio Syari India bat Nepal. Archbishop Leopoldo Girelli unsawan banyasim benta haka Proseshon ba. Nakaliang Lyngdoh saat ulong ba, hakini kitayaw banwan, kinsadon kinevona habaro ki parish, kum kadak man penkre ya ka Proseshon ba, pat kum kabalang, kanwan telilang, haka jingduway ban ayngo iublay nakabenta ki kambab ha, ki baulale. Kajing kublay bekerpang ya kanika media association balawan kanang kanika por happy Lyngdoh kiruniam kifada kibrada ki sister bat ki pai rungai baro jong ki south Tylli ki Diocese Shillong Diocese tura nongstoin bat chuwai kani kalong kadhe kajing pentep bat kajing kerpat yapi hakani ka snam arajar pulai kandon ka Proseshon ba ka basalong nga katarik ubnai mata ubnai November arajar pulai dena magata ka de kajing kerpat yapi baro baneshim bentalang hakani ka Proseshon ba jongi mata snam banai ngu yo play nakabenta kini ki south Tylli ki Diocese haka state Meghalaya jongi tekum kani kata ka Proseshon ba jongi ningkong ai ngu yo play ya ka jingei ba kraw ba play a hangi ban ngei ha ka Eucharist bakut dena markata kum ka jing pen kre nakabenta kani ka si ba kraw jong ka Diocese jongi ni khot ni wer ya pi baro Lyngdoh ba kiruniam ba ki pai ba baro bandon ka men sim pen kre na ka jing dwai kam tam ki jing dwai no bena le se man sedang no ka lai terek hadu khat wei terek menta ubenai November nak benta ka jing job kani ka Proseshon ba jogi ka ba la ban dwai ri kwei pat ka jing dwai tridum ni ki wei pat ka jing dwai pen kre nak benta kani ka jing job kani ka Proseshon ba jogi ha kani ka snem ka long ka ba kham karpang kandon ka jing wan jong non sio jogi na po the New Delhi nomi kmat jo pop ban sim bentalang hakani ka Proseshon ba jongi ringkat bat ki saungot ki bishop banya don lang bishop jong ka nongstein bishop jong ka aizol balong auxiliary bishop bat bishop jong ka jawai kewan sim bentalang banai ngu yo play nakabanta ka jing yo ai ki bishop athamai ru hakani ka snem nang ta shishu ka jing kerpat ye pi baro ki banwan sim benta hakani ka Proseshon ba banlong ki ba wan tikna syaka mas bakhoj badru syaka jing le niam Eucharist bakhoj bar ka jing yai Proseshon ha ka por ka babiang bar ka wei pat ka jing kerpat soret kalong kani dongin persyang ban le khoj ha ba sim benta ka jing le niam ka mas bakhoj bad ha ka Proseshon ba lom langi ki jabo ki chaklia baro khnang ba nom pen impau ki jing chaklia ikwa balong ka bakhoj nakabenta ka buram chu blay ka buram jong ka balang de kani de ka jingkerpat de ka basngorep sa shisen nga wer nga khot ye pi baro ki prabange baro lang jo kini ki south Tylli ki Diocese bonwan sim benta ha ka Proseshon ba ha ka Diocese Shillong ka banlong ka khatarek menta upanai November arajar pulai kublay ye pi baro. Dear fathers, brothers and sisters of the 4 dioceses of Tura, Nongstoin, Chawai and Shillong Diocese. This year we invite all of you to participate in this special occasion of the Proseshon ba of Shillong Diocese, which held on the 12th of November 2023. And we invite all of you, dear fathers, sisters, brothers, and lay faithful to participate with deep devotion. We praise and thank the Lord for the gift of faith in the Holy Eucharist. And we invite all of you, when you participate,
this year 2023 is a special year of thanksgiving to God for the gift of bishops of the whole of bishops of 4 dioceses of Meghalaya, and also together with the coming of the bishops, there also the representative of the Holy Father Pope Francis, Most Reverend Leopoldo Jylla, the Nuncio of India, will participate in this function. Therefore, on this occasion, I would like to invite all of you, please come on time for the function. Then also we remind all of you, when you come and participate, keep cleanliness, keep tidiness, keep discipline on time. May God bless all of you. All of you are present in the state of Meghalaya. God bless all of you.